Ha kaba nyngkong eh, na ka bynta ïa lade bad ka management jong ka M Crown Hotel bad Marbahap, ngi ai khublei Christmas ïa phi baroh ki paralok bad ki customers ba don burom ha ka kyrteng kaba thiang tam jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Kane ka snem ka dei sa kawei pat ka snem kaba ngi leh kmen ïa ka Christmas ryngkat bad ka jingdon jong ka khlam Covid-19 kaba la ktah shikatdei ïa baroh ki briew bad ha baroh ki liang bynta ka jingim jong ngi, khamtam ïa kiba duk bad kiba rangli. Ka jingleh kmen Christmas pat ka ai ka jingkyrmen ïa ngi, namar ba ha kum kane ka sngi ngi kynmaw ba kawei ka jingthmu jong ka jingwan long briew jong u Jisu ka long ban ai jingkyrmen ïa kiba duh jingkyrmen. Sa shisien, na ka bynta ka management, ngi ai khublei Christmas basuk bad u snem bathymmai bakmen ïa phi baroh, ryngkat ka jingkoit ka jingkhiah bad ka ïoh ka kot kaba bha kaba miat. Khublei shibun, shi hajar nguh ïa phi baroh.